bun ki balangya nrei ka mensimpat kadang kuak ban wanra baro shikatung lekran spangkar Rusia Ukraine bat ka jing kopter thma jong ki ri ka perthai ban kop kawai sepang ka jingdon jong ki ter thma nrei mentang akwa ban pasat bat ban ya phai khndiet ekipor bladep kata ka dei ka thma kargil ka balas dang haus nem khat khandai spa khandai hakaba ka paramarjan jong ka India ka Pakistan kalahir thmaya ka India klam kino ki daw hakapor jong ka jingsdang jong ka thma kargil ki sipai jong ka Pakistan ki larung India klam kano ka jingbet da ka ba kila pen perdor ka daw jong ka ni ka thma ka dei ka jingya kani ya ka kargil hakadai ka por ka India dang long prime minister the watch by da ka jing pang jong ula ong baka India kan sak pen pau ya ka jing job ka jingya le ka balajan kenjo lai benai ki reuslor jong ka India ki la ya le ban yada halaka jong ka ri ka kargil ka dei ka we ka jaka ka bala penduk men sim mik spai jong ka ri India henrei da ka jing slor kam simla penduk men sim yik spai jong ka ri India haka pasdang jong ka ni ka thma ka jingya le layalam du kapten sarap bat hadin tangkatu kenisngi kinong Pakistan kilapan pai yu syandia kata iya kametiap jung haga ni kathma u kapten sarap kalia ula syak pen sitom ya kinong Pakistan ka jing pen sitom yu kalong ka basirkai haduk kata-kata haga tai kapor ki sipai jong ka India kilayalam sayui padu kapten utau di General Wat Prakash Malik Malik ula plan da kebuji le thma jong da ka operation ban yo biang iya ka benta jong la jong kata ka Vijay lane ka jing job ha ka be dei bat ka India kata kadang pha ik sipai na khandau kala pharo ik sipai na suin ban yarap le mi sipai khandau ki riew le thma jong ka India kan thop yu Marshal Barim DS danwa ha ka te ka por de wing komandar ki sipai du reu jong ka India ro ki lakhang ya ka jingya lenti haka be dei jong ka Pakistan ka Karachi haka ta ka por ka Pakistan kamlat phetsu bat haka arp khandai tre ujun jong snem khat khandai spa khandai ki sipai jong ka India ki la yo pat ban perkendri ki sipai jong ka Shat Tiger Hill khandiat ngen ya phai mentai yu we ruslor ubangi tebha utau de Kapten Clifford Nongrum ubala dono ya kejingim hakathma kargil yau kasing Clifford Nongrum lakha bat lapen he pensan hasilong bat udei nagalong yang kristan ukpaju udei kasing petar ubat trei hak State Bank of India bat ka kemiji u ka de ka Silin Nongrum Clifford Nongrum mula pule hadan busko technical school hasilong bat hadin ulalit puleno sa St. Anthony's College ulong ru knau bastat hakapor bodang pule Clifford Nongrum la pendep ka graduate na ka officers academy na Chennai bat la thong ya na ka 12 battalion Kashmir Light infantry jing khikan san ka thma ye ka battalion ju lapha shabalik haladak hakalai photri ujun jong snem khat khandai spa khnai phondai la IT kam yu da ka mission 12 jakal ban capture la ne ban yo biang ya ka point sop prakhat ar ha ka jaka bala pan khlat jaka balik ka karam jo Clifford kumu kapten ban yalami ki sipai ban her thmakan san ni ki benta ka mission yu kapten Clifford Nongrum la ya ka Mahavir Chakra lane ka awat naga jing slor jong hakathma hakalai photri ujun jong snem khat khandai spa khandai ban yale ban yo biang ya ka point stop pra khat ar ka jaka bala pen khlat ya ka balik kapten Clifford Nongrum mulai yalam ya ka kon hun jong ban her thma ban yokni no ya ka jaka bala pen khlat badon dala poi hajrong jong ka te ka jaka ka kenhun jong ukalaya le persyak yik sipai jong ka Pakistan ki babun kini kinang shon kilapan abha yik sipai jong ka India hapong ki jakari jong ki hakndau
Kisipai ke Pakistan kila osrong umau ba. He bat bom la ban pen prayu tau mau. Wat ki jaitir thma ki baklan ro. Ka jaka pa pen ap ki nongsyun. Ye kisipai belayalam u Clifford nongrum. Rengkat ka jing siat ka ba he bat klem ki lajan don arkanta. Haka jing i bom ler kam bat leno ai nakaliang siat jong la jong. U Kapten Clifford nongrum. Syem lapan sengap setia. Naga jing keren jong kiwe pat kisipai. Ulah torbek sejaka badon kini kinongsyun. Nenggong ulah poi hajan jong ketika jaka. Ulah sedang ban kawang syuadu han grenade. Bat nrengur kisipai ke Pakistan kila yap haka keti jong Clifford. Bat hading nang tau ulah persiapan kene siaga universe machine gun jong kisipai Pakistan. Naga jaka ka baar ka ba kinongsyun kidon. Bat ulah sangat no haki kuli haka jingya set haka teka por. Kejing seluruh Kapten Clifford nongrum kalah penher kerat ji kisipai Pakistan. Bat la ai kalat kabak kordo di kekan hunjung u. Ban tur kham sajan jong kinusyun ban yele mar keliang bat haka bakut kisipai Pakistan kila petno naga teka jaka. Wala ka jing mensaw ka ba jor pha nrayu Kapten Clifford nongrum. Ulah kentaj ban mi na ketika jaka. Daka jing sinrang mensim jong u ulayele hado ba undat thiat klop haka jing bam jong ka jing mensaw haka met jong u kane ke jing yele kala wan ra ya ke jing job bat la yo piang ban wan ra ya ka jaka ka baladu ka point saw prakhat ar haka te ka thmau Kapten Clifford nongrum ula pen pau shisha ya ke jing slur daka mensim rang ba bat ko jingmot banom aili yikinungsyun haka por bu dangim daka jing kendo kom ka jing hikai kabakung san yikiwi kinongbut kat kom ka history laong ya ka thmakar gela sedang daka Pakistan bat lapan waipat daka India tangkini khubor balingkot